Kim dei ban leh kumta. Lada ki leh kumta, nga ngan ong ïa phi baroh khoit, ngan sa ai beit da ka PIL hapoh Smakut, thep noh bad Phadar Pastor baroh khoit poh jel. Namar kine ki pynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi. I became a Bah Deng Dohtdong, ngan ong ïa phi, I against you. Bad ngan sa thep ïa phi hapoh jel ha kawei ka sngi. Tad ynda nga la biang. Ynda la biang jong don ïam, ngan thep bad Phadar Pastor poh jel. Namar phi divide ïa ka jaitbynriew jong ngi. Balei pat de kane ka jaitbynriew jong ngi ynda la ïoh tnga u shynrang phi pynïathoh balang, hynrei ka jait nang dei sha ka kynthei. Kane ka dei bakla. Ka dei ba bakla. Namar phim follow ïa ka Bible, phim follow ïa ka democracy, phim follow ïa kata ka jingngeit Khristan. Kane ka dei ka jingïalam bakla jong phi ki Phadar Pastor kane ka jylla jong ngi. Nga dei u briew ba tip ïa ka aiñ. Ngam dei hi ruh u khynnah kai, u khynnah kait liah. Na kata ka daw antad liah. Ka Bible ka hikai kumwei, balei phi hikai kumwei? Phi tip, lada phi la long Khristan, te wat ju batai dustur ra, kam don jingmut. Dustur kan dei beit tang ïa kito kiba ngeit tynrai, ki bym pat long Khristan. Ïa kiba long Khristan, lada phi batai dustur, ka mut kata, ka mut ba phi la pynkheiñ ïa ka hok long trai la jong. Namar ba ha ka dustur ki ong ba u shynrang u dei tang u nongpynroi. Phim don hok hi ruh ban dawa bai bam. Ha? Namar ka kur ka jait ka dei jong phi. Ha? Te lada phi la long Khristan, lada phi dawa bai bam ïa u shynrang, phi kynnoh ïa u shynrang, phi ong ba u leh beiñ, u leh khoh, u leh baheh, u leh meng, lane u ïeh beiñ, kane ka dei jingbakla jong phi ki kynthei ba long Khristan. Namar phi follow ïa ka dustur phareng, phi ngeit ïa ka jingngeit niam phareng, phi ngeit ruh ïa kata ka synshar phareng, na kane ka daw phi dei ban sngewthuh. Ka aiñ baroh khoit la thaw bad kane ka rukom synshar, ka rukom khadar baroh khoit, ka dei ka property jong ki British, lane ka rukom synshar phareng, lane ka jingngeit phareng, te phi dei ban leh beit kum phareng. Da phi la long Khristan, ai jait sha u tnga. Na kata ka daw ba phin kham suk ïa lade. Lada phi la long Khristan, phi shim jait sha lade, kane ka dei ka jingshim chance jong phi, lane ka jingshim kabu jong phi ïa ki shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi. Na kane ka daw, ngin ym lah hi ruh ban pdiang da lei lei. Nga ngan ong ïa phi, I will fight against you. Kynthei Khasi. Mo, lada phi la long Khristan, I will fight you again. For you, kynthei Khasi. Lada phi la long Khristan, phi dawa bai bam, da phi ïathoh ka balang, ngan sa ïa fight bad phi ha kawei ka sngi. Ngan sa ai syndon da ka PIL hapoh Supreme Court, ba dei ban pynduh bai bam ïa phi kiba ïathoh balang ruh, namar phi shah misuse ha kine ki nongïalam balang. Kane ka dei jingbakla jong phi. Da phi ïathoh ma kata balang Khristan, namar da phi nang shim jait sha lade, kane ka dei bakla. I against you, kynthei Khasi. I against you, kynthei Khasi ba la long Khristan. Nga against ïa phi, nga long pyrshah ïa phi. Ngin ym lah ban pdiang ïa kane. Da phi ïathoh kano kano balang ruh, bad uno uno u shynrang, lada phi dawa bai bam, bad ka jait ka dei sha phi, te kane ka dei u bakla. Ngan against ïa phi, nga pyrshah ïa phi. Phin ym lah ban dawa bai bam, lada phi ïathoh kano kano balang ruh, namar lada phi la long Khristan, phi dei ban ai jait beit sha u tnga. Lada phim ai jait sha u tnga, ngan sa against ïa phi ha kawei ka sngi. Uno uno u shynrang ba la long Khristan da dep ïathoh, lada ka klim, lane ka dawa bai bam, kane nga ngan ong ïa phi, nga ngan ïeng ryngkat bad ki rangbah jong ka jaitbynriew jong ngi, ngan sa ïa fight bad nga against ïa kine ki balang ha kane ka jaitbynriew jong ngi, kine ki Khristan ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Ïa kine ki nongïalam balang Khristan, ngan against ïa ki bad ngan pyrshah ïa ki, ngan thep noh ha jel baroh khoit ïa ki. Kane ka dei jingïalam bakla jong ki. Ynda ki la long balang Khristan, ynda ki la long Khristan, ki follow ïa ka Bible, ki follow ïa ka democracy, ki follow ïa ka jingngeit Khristan, kim dei ban leh kumta. Lada ki leh kumta, nga ngan ong ïa phi baroh khoit, ngan sa ai beit da ka PIL hapoh Smakut, thep noh bad Phadar Pastor baroh khoit poh jel. Namar kine ki pynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngim lah ban khang ïa kano kano ka jingngeit. Hynrei kane ka dei ka jingdivide jong ki ïa ka jaitbynriew jong ngi, bad ki pharia ïa ka jaitbynriew jong ngi, ki ïalam bakla ïa ka jaitbynriew jong ngi. Na kane ka daw, ka dustur ka jaitbynriew jong ngi kam dei kaba sniew. Balei nga kyrshan ïa kane ka jingngeit tynrai? Namar balei? Ka jingngeit tynrai kam thew eh ïa ka jait, hynrei ka thew ïa ka jingleh jingkam bad ïa kata ka business jong ka jaitbynriew jong ngi ba kan tiew para jait para khong la jong. Kam thew eh ïa ka jait, hynrei ka thew ïa ka jingbha ba ngin ïa man bha, ba ngin kyntiew para ma ngi, ba ngin ïa bha para ma ngi, ba ngin ïa roi para ma ngi. Hynrei ha kane ka jingngeit Khristan ka la divide ïa ngi. Ki pynmih ki skul, ki pynmih ki college, ki pynmih ki hospital. Hynrei kam don jingbha ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei tang ma ngi ban donate ïa ki. Hynrei kane ka dos, ïa kane ka balang Khristan, ki skul, ki college, ynda ngi la dep ha ka jingpule, kim lah ban ai ïa kata ka responsibility, ka jingkitkhlieh jong ki ban pynbiang ka kam ka jam ïa ki khun ki kti jong ngi. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Lada phim sngewthuh ïa kata em, nga ngan ong ïa phi, I against you, balang Khristan. One day I became a Bahdeng Dohtdong, ngan ong ïa phi, I against you. Bad ngan sa thep ïa phi hapoh jel ha kawei ka sngi. Tad ynda nga la biang. Ynda nga la biang, ynda la biang jong don ïam, ngan thep bad Phadar Pastor hapoh jel. Namar phi divide ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar shisien ba nga ruh nga follow ïa kata ka synshar pyrthei, nga follow ïa ki rules baroh khoit. Hynrei tang kane ba nga pyrshah, ngan ong ïa phi, da la long Khristan, da la phi follow ïa kata ka jingleh ki British lane kata ka synshar pyrthei. Balei pat de kane ka jaitbynriew jong ngi, ynda la ïoh tnga u shynrang phi pynïathoh balang, hynrei ka jait nang dei sha ka kynthei. Kane ka dei ba bakla. Ka dei ba bakla. Namar phim follow ïa ka Bible, phim follow ïa ka democracy, phim follow ïa kata ka jingngeit Khristan. Kane ka dei ka jingïalam bakla jong phi ki Phadar Pastor kane ka jylla jong ngi. Na kane ka daw ngan ong ïa phi antad. Nga shem ïa ka nongrim kaba skhem. Na kata ka daw ngan ong ïa phi Phadar Pastor antad. Antad. Katba dang biang ka por antad. Lada phim leh kumta ne, da la poi shisha kata ka por, ynda nga la bit nga la biang, ngan ai da ka PIL hapoh Supreme Court, ngan thep hapoh jel ïa phi baroh khoit. Sngewthuh. Phi ki nongïalam balang em, ngan thep hapoh jel. Ngan thep hapoh jel. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, nga pynsngewthuh katba dang biang ka por, nga pynsngewthuh ïa phi. Ïa kine ki khynnah kait ki barit barian, nai comment skai re ïa ki video, ïa ki YouTube channel jong nga. Namar nga bitar. Kam don jingmut ïa nga. Namar nga nga dei u briew ba tip ïa ka aiñ. Ngam dei hi ruh u khynnah kai, u khynnah kait liang. Na kata ka daw antad liang. Ka Bible ka hikai da kumwei, balei phi hikai da kumwei?